bitar une uwei u nongrep hapoh ka jylla Bihar, hadien ba ka dor jong utei u jhur jong u u la hiar dor, u la tad sha bha palat. U nongrep u la bitar klep bad peit ïa kane ka video ruh phi lah ban sakhi, u la sympat, u la tied ïa ki jhur ki jhep kaba u la rep shitom. Une u nongrep u la bitar kumne ka wan hadien ba baroh shi snem baroh shi katta u la trei shitom miet la bad sngi bad jan man ka sngi ban pynheh pynsan ïa ki jhur bad khnang ba un ïoh ka pisa ban bsa ban pynbit pynbiang ïa ka ïing ka sem. Hynrei ha katei ka khliap mat hadien ba u la rep baroh shi katta, ynda u la lah ban pynpoi ïa kitei ki jhur ba trei shitom jong u hapoh ka ïew ka hat, ka dor jong u jhur kam ïahap bad ki kam ki jam kiba u la trei. Kumta une u nongrep u la sympat syndon ïa ki jhur ki jhep jong u ban pyrshah ïa ka sorkar kaba la buh dor tad sha bha palat ïa ki jhur ki jhep jong ki nongrep. Kane ka dei ka jingjia ha ka ïew Mathurapur, kata hapoh ka jylla Bihar. Bad ïa une u nongrep ruh la tip ba u dei na katei ka shnong Mathurapur hi. Bad uba la wan mih sha katei ka ïew ban die ïa kitei ki jhur jong u. Bad une u jhur uba une u nongrep u la lympat, u la pynthiah lyngkrang ha katei ka madan, u dei u jhur patol. Kumta ka jingtad jong utei u patol ha katei ka sngi ha katei ka ïew Bihar, kumta ka la pynlong une u nongrep ba un sympat bad bun ngut ki briew, bun ngut ki paidbah kiba ïadon katei ka jaka ki la shu ïa peitkai bad don ruh kiba la ring video halor kane ka jingjia. Te aïu paidbah phi don ban ong halor kane ka jingjia, la kane ka jingtad jhur ka dei ka jingleh jong ka sorkar lane ka jingleh jong ki dollar? Sa ïa comment ma phi ki paidbah hapoh jong kane ka video.